Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Hynriew tylli ki ri ki la rung sha ka quarter final jong ka Copa America 2024, ba lashai ka step yn pynthikna sa ar tylli ki ri ki ban rung sha ka quarter final. Na ka Group A ka Argentina ka la rung kum ka group winner da 9 points, bad kaba wan ha ka kyrdan ba ar ka dei ka Canada da 4 points. Na ka Group B ka Venezuela ka la rung kum ka group winner, bad kaba wan ha ka kyrdan ba ar ka dei ka Ecuador. Na ka Group C ki ar tylli ki ri kiba la rung sha ka quarter final ki dei ka Uruguay bad ka Panama. Bad na ka Group D ka Brazil bad ka Colombia la thikna ba kin rung sha ka quarter final jong ka Copa America. Tangba ïa ka kyrdan ba nyngkong bad ba ar yn rai lashai ka step ha ka por 6:30, ha kaba ka Brazil kan aireng pyrshah ïa ka Colombia bad ka Paraguay kan aireng pyrshah ïa ka Costa Rica. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.